ka kerteng jonga ka day platinum kamjai bat ka kerteng jong ka cingathu khana ba ngan yathu menta ka long sapang ka tin sisin uwei ukhna ubadang san snem karta ulalet jingkawai batla ukpa bat ulasim ya ka cingbam klem da thet kiti ukpa ulama ya uba chudai banle kumta ukpa ulapa ya u ba unbam no endala dep thet uta ukhna ula klem duai pat papa uta ukpa ula bam nakabam kun kumta ula bam bat hakata kapola don hacan chongki kakme bat arngut ki kun chongka hapadeng ka chingsnga bun kam ban pet bat ban ai bam ya ita ikun ibadang rit chongka uta ukun ubala kamsan ula bam hi dalade uta ukpa chong uta ukna ula pet ya kishi slem bat ula let hacan chong kata kakme bat ula ban pet bahaya kikun chongka ubala bam lang baca bat kendeu namar yo uyo pang kata kakme kala da kaktin bacam tidang yarit te mama ngam sneu la pet shu tang yano ru kum tang ba ngatip ba ublei uyo I kamba ban sumar yaki bat nganget ru ba annam a cingpang yaki barit tang nakadaw chonga uta ukpa ula da sumar bha yaki yo shuwan lap ki cingpang te tang ki cingsacha kin wan kata kakme kala shu ko ngukle bat kala kumne ako ba la datang 10% na ki kristan kila shisha banam pen tengit ya ka mensim kumbakim pen tengit ya ka met kumapi tenga tharai ba kane ka porthai kan nom snew hadu kane uta ukpa ulale hadin ba ula poi shayim uta ukun chong uta ukpa ula ut sukpo bat kala nang chur bat lara no syacaka caka sumar hadin kata uta ukna ula kam koit bat ula khot ya ukpa dei tang nakadaw chong pite papa ba phim duwai ngasa yo pang uta ukna ula kerpat ya ukpa banbu cingduai bat pule bible na ka benta chu uta ukpa ula sim ya ka bible ban pule bat ula shem ya ka tu ka kentin ka ba dei kata ka barung ha ka sintur ka ba pentrit ya ubreu nrai ka ba mi no na ka sintur kata ken ka ba pentrit ya ubreu Matthias khatsan khatwai bat ulas ngau thu ba dai kaktin katholik ka ba kran nang ba ki chimper khat chong u ka ba pentngit ya u ka chisnang ka bang yo na ka ne ka chi thu ka na ka long bang dai ban kran kaktin ka ba chemnut ya ki wei namar kaktin ka ba pensnosi ya ki wei ka pentngit yangi ublai unkar khu amen